Ki parabungin bat ki parlok baro ki biya sngu igani ka Bible study igani ka por ka bakum ka balang kalum si up Presbyterian Church hi wanra peneng jufi leng ba ka YouTube channel jung ka balang ni ai ka blai fi ki biya sngu bat kani ka Bible study ka bangi juyo ban sngu man ka sngi tho ding nrei hakini ki saute yo ki bladap na ki daw ki bom la kiar ngi mishim la ye ka ban penyo ekni Bible study te aingu yu blai ba ngi ban beteng pat man ta sngi tong nya to wai ku pa jingi ba beneng ngi aingu e me na mata kani ka por se sen pat ba me penna ngi kum Bible study jong ka balang bangin yo ban ye puli kum ni tin ko khu ki jome tukur khu ngi we pi we try ki sngu yi kani ka jing puli ka tin jome ka jing perkhat ka jing pusan e ba me madan ban kran peng jongi kham tom na gani ka lenong ka par sau ka bangi puli manta jong ka gospel Matthias to sngu ka pai jing ka pat ki jongi na banga pan gini bro teng Jesus Christ amen te ki par bangi ni la iyo ban ya puli ya gini ki katukat ni ki dekhot na ka gospel Matthias ka nang par sau na do kerkhot baning kong ter do life way teng ne pulir yu khot ka life riu ti ba preng yu khot ka life ar adu ka life san ngin sana pet pat hadien te mentaru ngin puli yu khot ka saupo do saupo ar ba ti ka khot life nyo adu life khandai ngin sa puli bania kamadien te kum ga jing pen kan mau to ngin ya pet khandiat ek bangila puli ni sngi nadu ka khot ka bar phnyo hadu ka khot ka balai fuwei bat kumjuru ya ka khot ka balai fun riu ha ka khot bar phnyo ngi puli si phang ka jing wan mi pau kan san jung trai su ka ba shai ka dar hang te sin beneng kumbo ong daladi hi ha ka khot bar phnyo na ba kumba ka mi no ka lele na mi ngi sesep ngi bat kasai hadu semi komtaru kan long hakata kajingwan phone brio kaba prajisu wa ban penkan mau ini ba kajingwan jung kan long ba kan san hadu kata agad khot ka balai pho po dia thu ya kata kajingwan jung wong anda komta te kadak phone brio kan pau habneng te hangta kijat ban rio barok puthai kenya lanyar lampat ba kenya I bo wan phone brio hakil opening da ka bor bat ka buram bakrau te gini gidai gi jing kado gi jong lupa jong try su jing thu lupa bo unwan pound te happening wat ba kijat bin riu jong ka perthai ken yo ya ka jing kendit ka bakrau ta bat ki nyalan nyar lampat re shwa jong ka ta ka khot bar khun lai ngi la puli teng ba ong kumni ru hadien ka jinjar ne tribulation na tin pareng kita gisni Yaga sngi on pendum badu benai unum ai laga jing shai bat ki klur kin hap na beneng bat on pen khnyu iki bor ki beneng bakin wan chwa ki jing ja ka sngi o benai ki klur pendum yaga sngi benai unum ai ki jing shai ki klur kin hap na beneng bat kumta ter Lukas ru yathu shishu baki don ki bakum gini ki jing ja Katkum ka gospel Lucas arpuwei khot arpsan do arpun rio kin don gi jingta jung kini gi jingjai ka khando ban haki durio ki ban kta ru gi brio khot arpsan ki dakru kin long ha ka sngi bat ha banai bat haki khlur bat ha khando gi jingjinjar jung ki chat ban rio ki da snolungo namar ki jingkru durio bat ki jing at phlung ki brio ki da yapler ta ka shepting bat da ka up dingo Yekita ki eki iru ki ban sa jethrat haga perthai na ba an panki yeki bor jong ki bnek tingi inang ni baka jingkta yeki brio kan long ka jingjinjar ka jingsnulungo ka jingyap der ka jingshepting ka jingap lingo namar kita ki jingkerho ka duryao bat kita ki jing at phlung tikini ki dei eki ba trajisu ulapan sngo ni bat ya ka bangi dan kam ya ka ban bo jingmat
Hakat khot ka babut pan Matthias apsaw lai huwei try jisu le thu shishu hakisan ranjung u kumni un phana ru yaki angel jong daga jingso bukrau guturoi bat ki nyalum lang ya ki bla jit jong u na ki saul e ka bukut ki banang hadu ki bakut jong ki kat kum gospel Matthias apsaw lai huwei ha ga khot ka balai fun rio pan try jisu ong gini kantin Risi pang kita ka singi bat kita ka por mdan batip lemne ki angel ki beneng ri tang kupa junga hi te ngilai pet aka bible study ka ba haj ladam kumno bo blai shimla ai yano ru ba kentip lupa ya ka singi ka bon wan try jisu la buri wan na ki angel ban no try jisu ru hi ka to ka por ka bo dang don nak sla khando te bat kani kadai ka wai ka daw ba balai ba ublai buri gini ini pe kataru bala bandan ki brio ki bala da ki tip lupai ka singi bat ka por ki la ban berkhat sa tangi ka ta ka singi bunwan no bat kum ta kin ino iki kam ki jam iki jing puli bat ki wi ki we iki ba ublai kwa bakin nei beteng ban nei minat klamda linga klamda lang klamda shu shong sa haju ban op yu ubun wan hakui pat kaliang kila banan pat kitu ki bobo teng namar bal atip ya sing pat kapor kila ban smo singain ban ong tongan pandap no sakani kam kumta ki bo teng ban pan kre eledi pat kadan gijing ma bikin ngat pat hakata gijing lenyar jong kita ki bom simna pat kre dan rin manta bangin yo lakum numno kano ka dak kasin try jisu shim ino ingi ha ka badum chipang kani riule thu lupa yaki katu ani gidang ni shami katu khot ka ba life or life sun ha ga jing kai jung chipang ding dubur tunang ti yaka farsi no ding dubur abaga tanat jung kala khilung bat ka seisla pitip bakal liur kala jan kumju mafiru haba finyo i gini ki e baro tutip bakalong hajan haki jingkhang sisya ngong hafi gani ka pateng benriu kan omlit no tat anda la pendap ye gini ki e baro ka beneng bat ka khando kin let no nri ki ktien jonga kinom let no setia tingin se puli benya yakini ki benta saat lipat ki jing kai ki jung kadai ki jing sle haka perthai ka por jong nowa ka bangi syam ngir khot ka balai phnyo do lai phundai tikumba la long ki sngi nowa kumtaru kan long kata ka jingwan khon brio na bakumba ka la long ha kita ki sngi ki bamanchwa kata ka jing slei baki bam ki di baki shongkurim ki pen shongkurim tad anda kata ka sngi bo nowa ula let po kata ka yengling bat kim sim na sutnyo tad anda kala wan kata ka jing slei bat kala rong no yaki baro kumtaru kan long kata ka jingwan ukhon brio kumjoru yakabla thod Lucas hadu na ka khot ba fun rio do laipo try jisu mention bakanya stream bat kisni jong ka por ulot haga bala penjot ka sodom bat komara isemegni nong ka khanyo Lucas ka khot arufra do laipo kumjuru kumbakala long haga sngi ulot kilaya bam kilaya di kilaya thir kilaya di kilaya thung kilaya tei nre hakata sngi bo ulot ulami no na sodom ublai ula penhap slap deka ding bat dau kendok na beneng bat ula penjot no yaki baro kumtaru kanong hakata sngi hakaba on penpau ya ukhun ubriu ti ganiro in sa pulibnya kamadin nolor jing kini ki lightly ki jing thu khana jong try jisu ki jing kai
Apostol Paul ru syakri jong u ai hangi ya artli ki dak ki bak syai bha syafang kumno bangin tip ki singi bat ki por ya ka jingjan jong ki lani bangin la ban pensisa kabaning kong wong baswa kata ka singi ka jingwan try kan dan ka jing phaidin no jong ki bangin ni syami gani ha Siti si ki Thessaloni ka baar lenong ka baar khot ning kong lai bat sau tingi kerpat ye phi ko para bangit sifang kata ka jingwan jong Jesu Christ bo try jongi bat ka jingilang jongi ho wat ai bo nu ru un syukor ye phi da ka kumno ru na bagata kan omwan lenda Joshua kata ka jing phaidin bat bo anyo pan pau no yau tau briu jong kapom ukhun ke jingjot uta ubila persya badu penserong yaladi persya ye baro balakhot blai lani baju mani kat hadu bau syong hakat temple ublai udele blai yaladi tiga baar pat kebenta ni kejuhi wong bon pen pau shwa yau tau briu jong kapom utau krislam ner ni bangi ong kat ketien pareng antichrist te kini artli Apostol Paul ong kin Joshua bau try su unwan te kata kan yarap ingiru bangin sotu ya ka singi bat ka por ka unwan wala dangim tip tik kadai lano. He will come when you least expect it. He could come today. He could come tomorrow. He could come anytime. We must be ready. Tentu mentang nyepit pada rekod pasau po bersau hui naga Gospel Matthews nombor sau hakaba try su batai sepang kumno ki banja to ka por jong ka jingwan rongno lani kata ka jingwan lomno jong ki angel ya ki balajit ki jong bat ka jing pensa pat ki we ki bom sim de ki balajit jong de ke dekhot ke besau fo ong anu kumta arngut kinya don hakadeng kha ya wela simno te ya we pat ino arngut kinya shong teliat haka yeng teliat ya ka wela simno te ya ka we pat la ino itu mentang nyapit benia ya ka begini arli dekhot ikran kebening kong kandon gejing penyaklat kat kum kini dekhot kandon gejing penyaklat Prajesu bo kran yekini ki kentien kran la kumbo wi i ki bekidang ja khamat ju la ka dejing shash ya kan lawe ke bon snam hadien kan saja ka bompat ja du menta ni ka por ka bangi ni em te kani ka kentien ya iwe an simno haka kentien pareng na penan kam na ka kentien is taken haka Greek lapanan kam na kakantin para lambanetai haka English na ka Greek kakantin ka ong one is taken kakamya day ban ong yay way la simno haka jaka jung yay way la simno namar ba kini kakantin parang kilong neutral gender ka Greek bat ka English takamumot laban day kantay ni laban day sinrang te bat ye way pat te kaktin pareng loong left haka Greek loong api yatai ye gani kakantin la kai gani kajing simno kadai kajing penyakhlat nagi parlo ki be yadin kat na dondan kat kumba batai gini dekhot kidang don pareng kajing trailang nri way la simno kidang dona pedeng kajing ya kran na se i wela simno i wela ino
Te ka kentien la simno kamut ban simno yano na ka jingma kata ka bomut ban pelat no kum habara simno yulat na Sodom ya ka bangi syam ka gospel Lukas kerenong ka bakhat nyo ka khot ba rufra arf khandai ya ka ju ka kentien la panan kam na ka menta ka jing simno yulat na Sodom ban pelat yu na ka jingma jong ka jinging te hoit kala ruban mut la pediang no yaki habaki angel ki wan lang tena beneng te la pediang no yaki ni kirunget hakiki jong ki angel bakin ra yaki sete sisun beneng benya syambal trajisu kanika Cambridge Bible for Schools and Colleges ka ong yaki ni bagani ka contain paralam banetai ka thauru yaka contain withdrawn sibo ngabu yu khulam hamit nang ta nga simbiang yu khulam no ni khulam ngabu ni lormi nang ta nga simno biang banbu no ni pla te kalong kumta kajing mut jong karu kajing dan jong ki breu ki jong blai kita ke belajit akani ngasla khando bau bu ki sipor ni tau simno dal de ka por ko la biang namba ki tu ki jingja ka bela patai khot balai huai sau hui de manu bo penong ye kani ka jing penyaklat dan ni kani ka jing simno ya kini ki belajit ki jong udai hi trajisu kumbangi ye kani ka khot ka jing thmu ba unwan mi pau kan san hasin beneng lambat ki angel chu kalong ban lumno ya ki belajit chu kumbolo kren aswa jong kani Matius arsala hui un phano ru yiki angel chu daga jing saw bukhraw troi bat ki nyelum lang ya ki belajit chu na ki saul er nadu bakut ki beneng hadu ki bakut jong ki hanu la pha ban pendap igani ka kam kinong pendap igani ka kam kumungina puli ki angel ka kam jong ka jing penyaklat apring ki belajit bat kita ki ban sa sya ban ino khani ka perthai kri ka balasyani ki angel nila puli khot balai huai kum no ki angel ki wan mi paulong bat trai su hang te sin beneng ta ka jing sawa ka bakhraw ka turoi ta ki wan hier shani se khando la ai bori ki bakin sim la ni rano ya ki bangin la ni ki belajit ki jong trai su ban nyalami ki stay sun beneng ban syambat uang tei te kani ka jing pen ni khlat ka penmi e ka jing kli hangi pen khlat yano bat nano kalong ka basyai ka khot ka balai huai ka thu syai ban pen khlat ye ki bala jiet ju na ki wei pat ye ki ba ansa ino avani ka perthai te sanu kin ki bala jiet ki jong haba katu ka kentien ka khot ka basau ho ong an simno ye ki ten simno ye ki de ki angel nang ni na ka perthai begini syamyu try jisu asim sin beneng te ukran chipang ka jing peni khlat apring ki ba em ha ka por bo wan den rek kandan ru ka jing peni khlat aswa jong ka jing peni khlat jong kini ki ba em ha ka por bo wan mu ya ka bangi lai thu ingi ha ka sithi shi thasuni ka baning kong ka khot ba saw du khat nyu ba saw du nong ka ba saw du khot khat nyu kum ju iwei karen khat san huwei but you anis khat saw lai hagini ki khot e thu shai ba kandan chwa ka jing mi pat jong ki bangin ki bala yap ho try su yaki nra yaki stesi sun beneng ai ki kamat ka thamai nang ta ki barang im ka ta ka por buwan kin sak
kiu sama kipan bani siamlang yu try jisu bat kita ki wei tu kanong kumno pat ikitu gibla ino hagani gasla khando kajing bisar jong blai kan wan ha blar ka pathai ka por jong kajing penyakhla mi ya ka dak jong kata kajing lenyar jong gi jet ben riu jong ka pathai kajing knyu kajing shapting ha bakini yo try jisu bo pound de sin beneng te ndal simno igibla je jong ubleun the kajing bitar jong lor gani gasla khando kumangi puli hakashti ga arsi theslani kan nong baning kong ka khot ka ban nyu du khandai hakabla tho igini kantin ngan puli igini ka khot theslani ka baning kong ngamot ke theslani ga ar cái khẩn gần nó mình con khẩn nhiều được khẩn đái cái tiên cái bộ ông cũng nè thì phi cái bật sợ dân jar ya cái jing dạ thái lâm bật nga hay cái cái jing mi bao yo try jisu na bening lâm bật cái angel cái bor jung bakading bome hakading bome udah penhir kaput ya kita ki bom itu ya ublai bada kita ki bom ko ngu ya ka gospel ga jong try jisu jongi ki bansha ya ka jing pensitom ka jing penjot bom jukut kan na khamat utrai bat na kata ka burom ka bo jong ti kata ka dei ban sejia ka ni perthai ki to ki bala no hakata ka jing wan jong try jisu ban shaw ya ki bala jien te kabakham bania ni puli haga kitab jeng pau yakini ke jeng bisar ke jong blai pila ban puli ke ban bania haga nong ke pra hadu ke bakhan rio habala tho sifang kitu ke jeng bisar ke jong blai ke pasdang nadu ke jeng pendat ke ban nyu nong tu ke pliang ke jeng bitar nyutli hadu pakin datat kita bat sisa la fi puli bania igini kita khot nadu kal nong ka ba pra mo tan nadu ka khot ba khan riu kal nong ba khan riu jong ka kitab jik pan pa ki kita ki bela jit jong Chris ka gospel bat kisithi ka testament ka batmai ki to shai bagi bela jit ki jong try jisu ki kita ki bela nget hu kumbong Yohanes lai khan riu lani kita ki be yaine ha ki jing sha jinjar hadu ka bakut kumangi puli ha ki sti ba artist ni iwei sound nyu bat sifo du khat wei tutungan puli kini kita fat habang yetip ko para bangit bala it do blai ya jing jit yafi namar ko gospel jungi kamsim na wan hapi shutang ha ka ktien hi re ha ka boru bat ha man sim ba khoi bat ha ka jing scam sibon ken kumba phi tip ki ba kumno ngi la pen i re de shakhi na ka banta jong phi te fila jalong kinongi putu buat batni kat ba mangi hi ngi sokmen hapi sipang ki balang blai namar ka jinge sha pat ka jinge jong phi kita baro ki jingle benya phi pada kita ki jing jinjar ki ba phi sha ka balong ka dak sinna ye ka jing bitar bahok ublai khnang ye ka ban nyu yeng phi ki ba bit ye ka hima ublai na ka ban ta ka ba phi sha ru da long kum ta bakalong ka bahok bad ublai ban siu ka liang ye ka jing jinjar kita ki ba pan jinjar phi
Dia phi ke basa jinjar ya ke jingja thai lambat ngi hakata ke jingpan pau yu try jisu na pening lambat ki angel ka bor jong kumju khot ke basfo bat ke bakhat wei ki ong kum ni on one hakata ka kher ka sngi banyo punan burom hakire kho jong bat banong ba ifla hakita baro ki bangit na balangit ya kata ke jing phla jong ya pedeng jong phi khnang ya kata ngi duairu ala ka sngi na ka banta jong phi bo blei jong i unyo ya phi ki babit ya ka jing khot jong bat bo an pandap ya ka jing smo bha baro jong ka jing bha bat ya ka kam ka jing ngi da ka bor pa banyo punun brom ya ka kateng jisu bo try jong i ya phi tegini ge gi kentin ke betu sipan kata ke jing mat jom ki bala jit jong kata ke jing wan xiao ko jong de na marba ublei lopan khre ban xiao no eki khnam ki nyo ban sa badu kilong ki be up kermen ye u bon wan ban xiao no kata ba ke de ke wen ki jing long jong kita ki bala jit jong kim man that rege beteng ban sharai ban duai te gidang pendap yaki kamram jongki ki baki dan ahmad lagalong ke kam ke jam ke jing sakrio play ni ki buat ki jing puli ni ki kuno benta ki don haki ke jing sokit khli ki 3 minute yaki kam ki jongki bat ke dan ru ke jing seiso namar bagi tray na menta ban ai jing khen tang ho brio re ke jing tray jong ki kham tam kano bagi le ne jing im kalong bagi le namar bagi tip bagi nam ai jing khen ne khamat ublei te haju ko por ke don ru ke jing asia aki ki tray de ke jing asia namar ba ki bon ki jing tanju ki ya ding ba ki bon ki jing ki jing penwet ki ding pengkiang bon ki jing sya kran ben ki jing sya la ben re pedeng kita kila menyai sya namar baki am ya kan nong ka bakrau ka bo tradisu un sa ai ki ka ban long ka jing kaman ni ki shiru bam chukut te ha ni ka jing penya khlan amdan ka jing penya pher halor ki kat tu kan ni ki nong rim ka jing penya pher ka don be tang ka wei tang halor ka wei ka nong rim bat kata ka long langi langit try jisu bat ngila yene hadu ka bakut ban long kita ki bo pediang baki de ki bala jeju ni ngi khlum ngen ni ngi khlum yene wat da langi langit teng hadu ka bakut te kani ka jing penya pher halor ka kam ka jam halor ka renyang renyot halor kanu ka nongrim kamlan da dei ki bring trilang ha kaling kha ko mangi puli ni khot so ho but so hoi la ga da kalong bukila bandon po office ne po classroom ne gala banong ki dei ki nong ye thit jing thit lang ka dukan bat kum ta tar kamdan ki jing penya pher kamdan ki jing pen ye pher ye ki badang tilet ka ba ki badang don ha kono ka kam ka bagi ki tray la se ki ni ki sing jungi kala na lo jong ka tray kam ling kha kala bandai ka kam po ka transportation kala bandai bagi diesha kala bandai bagi don pedeng ka jing snai ki ter kitar ka jing marmat ki ter kitar ka bangi ong paring ka service sector kamdan ka jing penya pher kalar bandan ka jing sngo ba o ka jing penya pher ikitu ki ba pitmat bat ikitu ki bi othia ka tin jong blei ha ba ka kran chfang ka jing pit ngor pitmat bat ka jing othia ka kran chfang ka jing long ba kan jam siam re ka jing othia jong ka met ha ka tu ka gospel lucas kan nom khat nyot khot balai sa lo tho shine to ba armut ki ne don jing thia e wei la sim no e wei la ino
Kabamut kila bandai kapor bagi beriu kidang syong thaj kidang ja thaj ha ka jing yo thia jongki ne kidang ne syong bam lani kidang ne syong kai lani kidang syong kali lani kidon haling sin lani kidon ka jahat lani kidang ya kijat lang ya dan tilang ni kidang don hi mani ni ha ka no ka jaka la bandai ru hospital lani ka jaka sumar compare kita hakim penyefer ya kita ke bala jit ya ke ban sarano sebeneng bat kita ke ban i ke pertai ki beruspa ni ke beduk ki don ki badan preng gejing aram gejing biang ki don pada preng gejing ki don ni badan ka kedan ke bahe ne kedan ke berit halor kita ru mendan gejing penyefer mendan gejing penyefer Kalau kerja kah bagi kila bandan dan kibadan hayeng dan badan hajing tray dan belak bandan hayeng mani kidan ni belak bandan hayeng bandiru kidan ki belak bandan ha kanu jing pensistem kumbala pensistem ya ki arut kita kait routing pana you way naki nakular ke paradise you way pat msim nakular te dan kejing penyefer lagi di senrang ni kan thai kelum dan kanu ro kejing penyefer lor ki dak kisen ke bana sebar baro ki igum jo para bay trilam lang ni keju kam kila bandai para kan thai para senrang dani khle lang ki kan thai ki senrang compare lab nang po yeng ki khot jang ka yeng dan kejing penyefer halor ki igi bana sebar Ndri kejing penyefer kedai tang halor kuwai kita ki bela jit kedai gitu ki bela ngej try jisu bat ki bayane kejing ngej do bakun kita kan yaki ban sa simno daki angel nagani keslak ndo bini simbut unte sin beneng de gitu pan ki bam sim langit hu kita kedai kiban sasyaban ino lani kila bandai ki balangit teng de kim sim yaine do ko bakut kim sim sharai kim sim duai de kumta kin cha ino hakani ke jingwan jong try su ban shaw no e ki bala je ju kadun ru ke jinglong ka balong katsan ba kan jing huri hura ke jing penjot ke jing penjulor perthai kan wan katsan Namdan kejing lat naka habakan wan lap kan wan lap shua bakin tip na itu bakawan dan kanu ru kadak lat stang ketu kadak ke bau la ong sifang ding dembur lani sifang ki singiu noa lani sifang kejing pelat yu lot lat na kitu kidak namdan da kuwaipan tiu try un wan hakapor bamdan bakhamil tiu Kibriu kenya bun kam la kijong kam kenya let kenya wan kandan re kejing penyefer apring jongki bat kata kade lor kejing pen khre yaki bala pen khre da kejing ayo blai un sim no yaki wei pat un ino yaki hagani kasla khando bani kandu yaki jing upol tho spangani ka sithi ji nong thasul ni nong basan sithi bani kong nong basan khot ba alu lai namar phi yitib biang bakata ka sniu try kan wan kumjo kum nong tu man miet kat bakidang om ka jing sup bat ka jing skamba an kum ta ka jing jot bakendet kan ngat haki kum ka jing sup khun ha ka briu ko pun khun bat kinom yo light shu da lele kajing long bakan san kan nong kumju ya baro ndre gitu ki bala pan khre gitu be sharai bat ye duai wat la da kan wan kan san ru ndre kin long ru ki bala biang ya ka ban ya sem ban try jisu tu try jisu ukan tu bangin sharai bat ban duai kanam bangin long ki bala khre Haga khot ko bas sahu arwang
namar kata tu syarai pi na himtip hagano magasngi bo wan ukon au try jong pi ke jing pit ngor ni ke jing syarai ke dei ke atiar ke bokong santam kumusyabi banginyo banlong ki balakre ke pertai ho bangi im ke boong John Bunyan haga jingya bentiu pilgrim kalong kum ke jaka balara mensiamingi enchanted ground ke bakal air jongka ke penkia bat ke pensyok samtia ini hada ke nongis ngokia baka pensitom ingi banyo ia kata ke bumi nani benginya siam ia kata ke kabuk siar jong ke jing im jongi dia ke siti ke bening kong ke nong ke besan ke dekat ar ke besau try jisu Ukraine yang amat u apsal pol Ukraine sipang gani ke jing nong ke bakan san te kai ke bangi de banne ke babatam kalong bangi inyai up you try kat bangi nangi pendap ru yaki kam ki jongi ki belasyan ya angi ki jingkit kli jongi ke balang kalong ke yeng ke bayar bah ke bahe bah habai wi pi wi dekot jongka idan laga jong ke bentah kumta ban minot kalong ban duai ban syakri kalong ban nong ki belapan kre namar ke jingwan jong u ban syau yangi kanam dan jing maham ne saham depar hadin kani pat try jisu yathu yaki atli ki parsi ban yarap yangi ban sungthu yakani ke parsi jong sakhi usyakri uba yaine ke dekat sausan adu sauhnyo buat ke parsi jong usyakri uba bamman dekat saufra sanpui tengin se beteng ban puli ni dekat ki badang sa hagawai pat ketayo tu blun kerku ingin nang baro lamba jong kani kejing sya skor kejing puli jongi ke ketien ke jong play hagani kalenong ko barso Matius tengin dwai mungkin penuai no ngangu emia try na kementa ke ketien jomi ke bangina puli ni ke por dirap ni try ban sungthu hadu kan nongi don kam ban penkre eladi ban syarai ban duai kanang bingin nong ki brio ki babit ban isyambat mi takasngi ke jingwan pat ke jongmi ban syau no yaki belajit ki jongmi yaki ta ki belaklat hami shwa bat yaki badang imru ke takapor atrai rap ini ban nong ki belakre na bengi pan ini bro keteng try but nong penembi jing Jesus Christ baraga buai no tu ai bagi jing ai ke batap biang ke jong try Jesu ke jing ba ke jong pleu pa na bengi slok men sim buit kena syong rai lam bat ni wei pi wei ki ru ngi hang ni bat keleng slok te menta bat do lak taru amen.